Ukertong MP ka Voice of the People Party u Dr. Ricky Singkon ulaong baka sorkar jala kadai ka sorkar ka ba syupediang ko ungu kat ba ong ka sorkar pedeng namar bakidang kro bat abja na ka sorkar India. Habakran ha kajingalap election balong hariang do ka ba hab motion constituency ha sngi palay u Dr. Ricky ulaong bakajing yo pediang ka sorkar jala ya ka CUET kalakta ya ka puli puthi jong samla ka jala namar bakam patla ban penbiang ya kijing don kam. Ulaong baka bas ngusi kalong badan shibun ki samla ki balahap ban sange bat ino shiteng por ke jingpule jongki namar bombiang ki jakale exam bat ka sorkar jala kampat la ban penbiang ya ki jakale exam CUET hakani ke jala. Ulaong bakum usyakri jongki life ho Henry Tali ki constituency unyeng haying dorbar parliament banya sat ya ki mat kentup habayadei bat ke jing jongki samla pulie kani ke jala. Haka juga por ulat here ka sorkar bahaduk menta kamla ban kentiu ka kat lingsun watla kam dei ka kam ka bae. Nang bangga iyu pantet papan shon yusa haupla nangai dah kadi keporu kat ni piawan nangai kadi katahi dene mai fa koble shubon te kum uta usakri osmo kmen sodon jinkermen hi ba kata kasur ka bami baka kat kendai tere kasur kajong upai ba kaban pau how to budam hai ti kendong pau tu ubudam kumaju ong ba badan hadu bom da khoi uto budam bani i uto budam jong upla hadu bom da khoi sendon nat nok ai kajing kermen kajing sukmen ya abayo soi ka bakun ka kasur ngai kong ka party ibu pat kandisyan ya hublai ngente kai ka mon ka jong play namar ka mon ka jong play pat ka mon ka jong play se kepe abatang ka we ngira pandap hok ila ka kamram banle chupat ba panyatro upat ba kom uta ubang kerman scam ubaka jat penriu ke life hundred ki consultancy ken ai ya ka jing kersyan na kom usyakri jong ke life hundred ki consultancy nan yen hapo lok sabha ya kaban yes yang yesai ya ki kapto kat ni mat nan syukran lengkot kawai na ki mat kalong komunong kai ngai i ya ki jadi kun samla kombolong menta kai ke praja kan ke jala jumi ka sarkar jala ka syupriang kai ke bos sarkar India kom badum kam paswa bagi khana abagi kwa ban pole hantai po ni ru lan ye ke post graduate kya ban pass ke ta CET abagi kwa ban Romiti college kapan pas ke suiti dalam kidap ke kelas 12 nekai ke baca ko ke patba syupriang bet khatbong ke sarkar India pat nim panse hab hiban le kumta namar kat padang krong kat padang abja na ke sarkar India te hab hiban le kumta kat bong ki kendra te hab syuko mu be ke ko ke patba andre ke susi kalom hatu dei se bande kumta hatu dei se ban syupriang kat bong kita haba phi pin patla ban penbiang haba ka jala jung impat biang kita ki test center syupriang be kai ka baca fitem dan subon ki khon sama ke bala hapan sange no ye ka jing puli ke jongki kila du no ban beten ye ka jing puli tan nomor pale nomor bam biang kita ki test center haga ne ka jala ka bi ke jong ka sarkar jala kampat lapan penbiang ka syupriang pat ke kai ka ba ka sarkar India kom bakai ka baca ki khon samla jami kem samla ye ka beteng ye ka jing puli haga post graduate kom baca kin kisnam da pole namar kya pan le kita kitas sabar jong ka jala syakit jaka ki ba ki wan ma ki yin ki long yin sam ki ba jinja ki ba ka jingyo ka tuna ki kme ki kwa kim don ka bon kom ta ki khon international airport bat ka balla bonlong don ka ba don ka balla kai ka balla pri ka ka mon ka sarkar habai kitiki lomba kapan madan ban siang ye ki surok atau kalong ka ba se ban ye ti mo ban pan kenti we to airport pan pan trong ye ka airport pan he airport don ka ba Mizoram ka berikan ka Aizol ka nongba jo ka Mizoram ka badam da kilom ka snai ka ka dingsun ka ba kilin sun ki ba he kila ban hiar ban kier mantu hatu ma se ni ka jola jumi kom kin nongelam joka party ni snotho bakalong ka badon kam ladangi kwa bakalong ka jingmentoy ka jingker khu lemba kita ka jingker khu ki bo play ai lemba ka jing ifanat juga mariang saudong sokun ni don ka
jing amnot ban dawa na sarkar India bakan kentiu ya kani kakat ding sun kenang bakan nong ten ka jingker khu ka jingmentoy haba kiwan ginong jwa khai kumbalong menta ha ka jala ka jong mano ba yon nong go ki papa amne ba yon nong mangi ki trai sinong ki trai muluk ki trai jaka ya ba bon ka jing yon nong ka lai pek sang chatei ki kharasam kata ka ka jing sisa deki hajar ki kali asa kaleng ka jaka ki tong ki sinong ki bangilai lagi long sinong ibare ki sinong ki bahe la yo hat ne hangno ni lek pale namani socho bakate ka bangi kom ka party ka party kam de ka party basukwa thang mansuan ban hagapor election namara hangi ka election kare shisil salslam ne ka politics hangi kare ka baidon hasanda sanda bat upai ba ka politics hangi kare kata ka bayat rengkat bat upai ba dena ta kata ni kwa upai ba socho ka politics ko ki ba ka politics ka bangi khen kare kata ka politics ka politics ka bon shisil salslam ya ka ban penpit upai ba ya ka ban thik upai ba lane ya ka ban pular upai ba ya ka bneng ba jaga khando ban supan thami ya ke ke ba upai ba popri kom ka chat kunir ka ba shisor shidor kata ka de ka chat kunir ka jung kutute ban small ban ai mo you play bi don kum you don kata ka chat bangi long kum kata ka chat kunir ka ba small ha ka jing mo chupar khan ka ba shisor shidor nei snosi banom ba haba ya ka ba kum kata ka jinglong ni persim kabu ya ka kum kata padena makar kata upai pa tang suan for election upai pa one month snap election sharpen bi shathir bat ndalakut kata election upai pa patusa kumju shikumju upai pa kermen dawan biansko election lese kanton kacingkala hadien kata biang kumju shikumju dena ta kata ong kumju upai pa ila thak ngelang nya ngela julap taju shikaju oju shiuju kata kadai ka sur ka upai pa nei ko upai pa to te baka politics ka baka PPP ka trend kam dei ka politics ka bawan ban pun be di pa kam dei ka politics ka bawan ya ka ban syukular ya ka benai ka tendo nei ka politics ka bakwa ban hikai upai pa ko upai pa ode ban smotho kai ka politics hangi ka politics kadai kata ka bangiong kabak kadai ka sandol ka jong upai